Giem hakapor kape bat hakum kini kipor bonsin ni jupar kachwaya la de shimen bangin bit ngin biang hakakam kejam bat bangin poi hakakerdan ka bangi angnot bat kiwe ki bentang jong kaching em jangi Henry kat no pat nangi ni wan shakmat ban tumrong lem yaki jing jong kiwe ban kentiu lang yakiwe bat ban ai amtang yakapor Henry yakabor met bat min sim ban yarap yakiwe ikentiu lang shisha wanyang ilong iwe na kinuksa habang ikren syapang kata kejing sulem ba idon lem na kabenta jong kiwe ikentiu ide technician ha ka radiology department ha GNRC 6 Mile Hospital ka ba Guwahati bat ilong isamla ibiju ai ka jingerap ikibabun kinong pang kibaju lek ban sumar ha Guwahati la kalong ha ka ban yarap ha ka ban pinyo iki appointments jong ki doktor ne ban pin mare ha ka ban shim dawai ne wat ban pin upmid ne pin song ka bam ya kinong pang la ne ya ki bawan sengran lang ya ki i ru ban pilut ya ki por ki ba ilaj ban shna jingshna bat hikai ru ya ki we ki para samla bat ban pinlong ya ka kum kalat kamai jakpo kata kum ha ka ban shnai ki sentiu ki babon jan bat ban shet ya ki ashar ki ba ijude bat pinya yo am tang shane nesha Guwahati Henry keleng ki jaka shabaru ikentiu ringkan bat ki parlok jong i kila sengru ya ke NGO hanong ston ka ba kila ai kerteng ka ripple of good deeds ha ka ba ki ai ka jinge selok lane kata ka counseling ya ki riu kenthe bat ya ki long yeng ki don kam kum ha ka kam ka jam ha ka kwat ka kya bat ka jingta jong ki jingmut jing perkat lane ka mental health ka bala mendai na ka no ka daw ka ba ki syam ha ka jing em jong ki bat kum ju ru ki ai ru ya ki jing hikai lane ki tuitions ya ki kinarin banang ban pho bat puli bat ki we ki binta ban pin sapriang jingtip lane ki awareness programs ban kintiu ya ka imlang sa lang hi borok kawe ikentiu ingay baladang idon kamon bantre ya kanu kakam ngila bait ban pun urlong ya ki jing tmujungi bat haringkat ka jing menon bat ka mensim ka basngolem ngila ban sam ya ka jingnang jingtip shaki weiru kanang bakanong ka jing mentoy lang yaki Kabli pi baro ang ipdang sopai pi syakawai pat kabenta jong karempai. Ngidon hapdang jungi mentakas ngi ya ikong kintiu lang shisha wanyang iba trebakta ha GNRC Hospital Shathi Guwahati but iban sam ya kajing ya linti ka jong i but kumno ila long ka jing kerku ya ki popon ba kinong pang ki bajulej ban sumar Shathi but kiwe ki benta jong ka jing em jing i te man tip khamnia halor ka jing em ka jong i aling ni phash i menta kong khubleng i priang so bhai phi shakanika program jingi karempai na koi ka por ni juk persang manwan ra ya ki ru kan thai bat ban sam ya ka jingya lenti ka jongki na ka benta ki parlok ki baju ye ban pe ka program ka jongi te khnang ba ki parlok jingi ken kham I thu shu shu pi pila an pin I thu kham ni ashu shu ya lade khule shibon alfi ba pila khot yang ash ka program ka jongpi ngadi iken tiulang shi shawan yang ngadi na nong stoin ngas chonga sa po new nong stoin ala hela sanru apo jong ka shnong new nong stoin ban menta ngatri shi Guwahati to nadu 8,000 khat phra ngala join po GNRC ti hadu menta ngadang ne GNRC te le si pila banya thu kendiat pitre kum I po GNRC mo kanam bakin parlok jingi ken tek khamba ngatri kum I technician hapo radiology department ho ngi so thu ba ha ka jingya lenti ka jongpi ha ka jinglet trai jongpi shapo Guwahati ki babon ba ki parlok ki paj ba ki ba ju let ban sumar mo mane sha sumar shakathe ka jaka sumar kila yo ka jingrap ka ba shit reham ba naliang jongpi kat ba pila
nakabor ka jong pi ba pin ai ki kin diat kin tiu ngin pai ka e ka ba pelong ya pi ba pin no kata ka men sim ban ten rong lem ya kita ki jing e jong kini ki para kasi para do bat kum jur ki jai pen riu ki ba piju ai ya kata ka jing rap mo bat le si ki babun ba ki num tim henrei le si tang ki bla syam bat ki bla kendu bat pi kin song thu ya kata ka jing ya lenti ka jong pi ka jing rap ba ki la yo ti kin dia ngin ya pai sha kata ka benta nadu bangat tre shagwati ti ka badang ya kisnam ki briu na ka jala jungi ki bun ha ki bawan sumar jin asi tingai kenduru iki katu kat ni ki bajenjar ha ka tin ka thali ndei ki long la shlu ban wan wat ita ka lat jing sumar ba khambiang chadu shagwati te ling ba ka jing kendu ka jong ki yang ngala su thu ba ki dona padeng ka jing leti ka jing jong ki bakin wan shti kam de ka basuk khamtam ha ka tin ka thali bakin kren ru kim nang tang ba ki wan tinga pat wadlang abun ka kamru ndrei ngele kan bala ma jing tre kam na de tham ba ka te yang hadu kata-kata hakipor ba ngalai kumtu ngele ban mi ban yarap lam yaki ban penlech ki we ki reception kumtu dia bat kum juru kam tam ki don kam kerki ban le kum ki MRI kum ki bakin yo report ba kham kloi ngai arap iki makam dek basuk iki ki wan ki snong ki bejngai bakin wan biang tang benta ka appointment ke ti ngapat ngai le ban penrum kam kloi yaki bakin yo ka appointment ma hakat ju ka siru lada duna patient ngala ban penrum yaki claim da shim ka appointment da kisngi ti ka tai jinga lenti ka jonga ka long ba ngabun ki patient ki bawan kumtu hindi teng pat ka penlong inga pat lada ngam don rang kat bat ki manu bandon rang kat bat ki ma shathi bani kendu than ki khasi ki batre ka kham jenjar ma ki nurse dala lech duty ki don me hapot duty be kim yo ban mi ka duty jong ki kim la kat badang de ka por ban handle ki patient ti ngapan ajing tre ngadang kham yo ka lat ban mi da di ba ngala dut ki patient ngami kai kum tu shabari ti ngai kendu ken ki khasi ki bawan kum tu namar kentiu habangi pej haka jinglong mo jong karu kom im hapo ka imlang ka salang bunsin yu iba khamtam haka ni kapor ka bamenta bunsin yu iba ni haban klet choi ki wei bat tip shot tang yala di lang kata ka kumban chi ong no ba bunsin ni perkhat tang yala di shimet ngim perkhat iki wei bat kata kala along ka jing shisha ka ba ngiyo I ha ka imlang ka salang ka ba khamtam jong ka ni ka jup ka ba mentamo henry hakum ka ni ka por ha ka ba ngi baro ngi be ya ka por ha ka kam ka jam ka e ka penlong ya pila ni ka e ka ba tik ya ka mensim ka jong pi ba pin don ya kata ka mensim ya rap na ka benta ki wei bandan kata ka mensim ka ban ai kata ka kti ka diang ka kti ka man jong pi ban ai kata ka por ka jong pi ka ele se ka ba na du pas dang ka ktik ya ka jingmut ka jong pi bat ka penlong ya pi kumni kum pa pi long ken ban ai kata ka jingker shan nam ya kini ki para do para snam kum juri ki be ki jat benriu kum bang ong menemo ban ai kata ka jingi rap ya ki natre kani ka kam medical kam dei than bang atre tang na benta ka jing to yang ashimet ma wa natre ka kam tang bang la yo jing si wala biang ndei ngadi bandon ka mensim ka ban yarap na benta jongki ka tik nga na mar ba ngaru mat ki jing pang jing stom hayang asam mo kumba ipa yalami ishki we hospital na we hospital dia kamu kajen jar mala dangaru nganum itu yenu ki hospital ladang adon ki ba itu par ka kamsup yang te ngaru anda kata ka pon stu ba kiwi ki don kam kumju kumba mangaru ngadon kam ya ka jing yarap te ladang ya jaka nang wing ya kendu ki jat bendu ding isngo he mensim isngo yo mensim ladang don padang ki jing pang ki jing shitom ru isngo ba ngak klet no te ka jing pang ka penlong iki bakin kemen baki kendu iki prakasi ki ka pen yo mensim iki bakin wan sumar konta kata kami sim jonga penting aklet hoi ni wat kapor ban ba mela jong nda ki patient ki labun kampalan kum tu haban pendap iki paru sing hab don rangkat bat ki ti don kum ki por bang asik phawan ki patient ki por bang don night duty night off ti kam de besuk inga mo ngam yo ban res tamba ngam ban si na matang kita ki por bang khamla ban pelaj kapor ba khambun benta jong ki baru sing
tidak don ka night duty kum tu night off ki lawan beng sa ki we patient kum ta ki don kita yo ba continue ki patient nam yo bah ka por ban pam ban di ela jong tang bang sngo ba nga kamen bang ale e ka ni ka kamma nga yamru na marba bali nga kendu be ki ti bali ki we kin me kendu te ki tu ki wan be ban nga ki shu ong be fi khasi dia kum ta nga ong ho nga di khasi fi don kam jing ra wi e nga ong kum ta nga la kli ki ong ho im song thu kata ti kata hi kan ti ki jing ya ti ki jonga wat hapedeng kita ki jerwat pisau ayo pada kata ka jing tengan haba pi yo ban ay kata ka jing yarap ya ki mo niyo sngur kentiu pa pidon ya kata ka NGO ka ba ka kenhun jong pi ka penian nong stan ma kin dia le se kentiu pila ban batai ka e kan ki NGO ka kerteng ka e ki bentala ni ki phang ki ba kan ki NGO ka persang ban yarap mo lengba ki kam ki jam ki jongka la ni kita ki awareness programs la ni kita ki jingnang jingtip ki ba ki ailem shaki we ki para nong shong shnong mo kadi ke NGO ilaya form shi parlo kadi ka jing don min sim ka jongi kum shi parlo bang yo i ka imlang ka salang mo ka don kami ka jing yarap don kam jing yarap bang itu lang ya ki babun ka kerting chu kani ka NGO ka di ni ai ripple of good dia dia kani ki NGO mentangi don prangut ki member dia ngidang shu sedang tika tia ka jungi ru kampat dajrong ngidang ya kendu kat tu kat di ki kam ki bangi tre da ka bangi pet kum ki khna ki ba wan ki long yen ki ba jinjar ki ba 80 ila persang kat bala naki para members mo bangin bu kum ka tuition na benta jongki hapo maudo rambrai kata bangin yo ban aji kai ya ki khna ki ba wan ki underprivileged family kum to tie bat kum taru ni ngla don kum ka office ka don hap open ni nong stan ti ha ka tu ka office ni bu kum ka counseling ni don ru i barang professional counseling ni don itu ru ti kila ban lich ka office nama ni don ni teh la ka jong ti la dang don ka kam ya kendu lang kum ta ti ha ka tu kam ru ni kam fokus na benta kini ki ba sham jing jar te kum ki long ki masam kum ki riu kan thei padi ki single mother kum ki tu ngi ki buon ki badon kum ki problem ka jim jong ki ka financial problem ni kum juru kum ki issue ki badon kum ki mental health problem ni ai counseling na benta jong ki kata ka de ka free counseling ti ha ka tu ka NGO ngi jupen long kum ki organization ki ba pher ban la ban ai training kum ki rukan thei ba kin la ban yang halaki jong ki jan ba kin nam ap mo na tang nu de kin yang laki jong ki jan ni kata ke NGO ka bang layat lenti menta oi so tanat ba kentiu nomar hak perthai ku mong au mentan shipang hak perthai ka ba ba bangi mo menta hak ba bun sin ni ha ban perkhat itang yala de shimen pi ringkat kenhun jong pi plut ya kapor jong pi man sam ya kita ki jingirap ki ba pila man ai kat ka ba la ema la ka long ha ka jing selok kata ka counseling ka ba pi ai la ni ha kata ka jing hikai la ni kata ka tuition ka ba pi ai ki kana ren kalong ka ka ba ngisngo bagi de ban so sarong bagi don kum pi bat ki kenhun ki jong pi ki pedang don kata ka men sim ka ba snolem na ka benta ki we mo kentim yo smawru ba pilong ibrio iba sultanat ba ban shna pilong ibrio iba sultanat ba ban banum tingkai ka por ka jong pi lani banum pensap ai mo henry pi persangkat bala ban pensai so itu ipor kat ba pi la pi yo ai bat pi le ya ka ba le se ka pensai so amtang ya pi henry ya ki wei ru ti kindiat ngi ya phai sha kata ka benta kan tiu ya ka business ka jong pi ka ba pi don ringkat bat kita ki jing hikai ki ba pi ai lang ki training ki ba pi ai lang ki bai pat ki para samla kindiat ngi ya phai sta hakani ka kampat long ni badon shabar tmo naka duty hayeng ka penlong boring hanola ko jing tre tadi bangi don sesnong lesi ngidang ibun ka kampan tre ni shatai ti ngapa nadu cilong khna ru maju sutena ban plut pori la di da ka ba ngantre ikam kumbangi thung sentio plut pori di ka ba ngaplut por ba ki sentio ba kumju ba ki khna kumtai kaya ka por ngate ngala nadu por bang dang school ru ngaya le ban
penyak yo te ka jing di sentiu ka jonga la da manga ngasara ki sentiu ki ime i arab ban pindi ki sentiu ki jonga kum taru nang adon agua tipat ngasngo kapor ka jonga ngapun ha kapor mo matang ri kon ta kapol itre ka jonga te nga persang ba malingan chushong kumni mo ndala kot kini nga chutia ngan chushong marwei ngasngo ba ngalong boring hakalai tiang tai nga persang ban le no ini ta ikam iba kadon kasap hanga tiang persang ban pinni kum kini ki bang asyat ki pickers ki mo cha Guwahati tinang tapan as persang kai kum tu perthemental dang istang shubu status ki briu ki laklihi kakam kakadi nang tai kayai ti rendang abu ung tu ki lakli pindi kini te kum ta tiang tang asung thu bakani kala bandi kakam yang kawi kala kamai yang akin tiang tang sedang ban penyak yo kenya kata ka business ka jonga tinang tu kala ayat ka yo minta kala ayat ka business ka jonga sha Guwahati ki palok na shani sha shundong ru kum ju ki order ki pickles ki jonga ki apoi du shnong ki apoi sha ki ki jelaru dia nang tapat nga sedang ban hikai ki weiru bakani ka di kalat cingkama ye piwat nga ka briu ba don ka kamru ngam pinsep ya kapor kepada tang kendiat ru ndri kalong ka jing mentoi ka bakrau kum tang ai kai lang ken ki wei ki bakampun kapor ken makin le ki business namar kini ki babun bagi kena ki ba yo jing hikai napi kila yo ru shibun ba ka jing mentoi mo kila sedang yo ki orders ki jong ki kila sedang penyare kata ka sab ka jong ki ha ka banchna kintiu mi yo i ba ha ka por ka bamenta ha ka ba kumang ong mene ngi be la ka por ngi be ban be kata ka kamai ka kaji mo ka perthai ka la long ka barem ha do kata but kibabuan ba kuman chong ki kena samla kidang ut ya ka kam ka jam henry habang yu i phi wat la phila biang ka kam ka jam ru khindiat ipor iba phila phi klam pensap henry phila penlong ya ita ipor iba la ru kum i jingmen toy ya la di am tang ya la di henry ya ki we pat ki para samla bari ki bebat ki long yeng kindiat akin tiungin pai chaka kam ka jong phi Guwahati mo phi ong phi tre hinru kanta te na kan ka hinru kanta phi ju persang ban le ru ki jat kam bat kum ju ru phi ju ai kata ka jing rap ka jong phi ki bebat ki nongpang la ni kita ki basenran nang ki nongpang ha kan ka jing ya lan ti ka jong phi ki le se kuman shu ong no ki life lessons la dangi ong da ka tin nong wei la ni kita ki jing hikai ki ba pio kentiu nga ningkong ngadap ka jisngu mo ublei ba ulat don rengkat kenya pedeng ka kam ka ba ngatrei akal khu shibun ha ki kam ta ka jim ka jonga kum taru ngayo shibun ki jing hikai ka long ba ladang ale ka nu ka kam ti long ki urlong ba ki kam bang tre shitom ka we ka di ki jing tre shitom bang i ya ka kam ni IT dot te na du ka mensim bang tre ka nu ka kam lada mangi ngidon interest te ka nu ka kam ka pilong ba ngindon kloi ben le ka nu ka kam ru lada nga aji kai ki khnaru lada ki khna ki long interest ki long kloi banden kata ka ba nga aji kai ki khna chti da ka ba kin flut por ko ma ban shna jing shna ko ma shna sentiu perthementale kakalat jing kamai ka babun hai ki khna lada ma ki penlut ka por ba khambun ken ha kata ka kam da dei than ba kin don kam ka investment ka ba he hindi sedang ni ibarit ada ka jing sedang ibarit ru ka kan kentiu shibun yang suki ngim la ban shu kwa direct ka ba he mo ringen sedang ibarit ngaru ngan sedang ibarit hi ha ka kam ka jam ka ba shwa bangan join ru ngan sedang ibarit hi nang ta kam ka sayat ka poringa bangan salong kum ni kum bangan long menta kinda ki kam ki jam chunga baro ti ka pelong nga bangan sedang ben le kini ki wiki kam na malada ngatri tang hospital kan de bitang ka jing mentoy yang ashimet nganam la ban ai lang ki we em ya ka di ka jing puli ka jonga ni haban ni la ka jong ka jing ban sam lang ki nam na tika shulong no ka kam ka jong ha kani bakan susuma de ki mensim ki badon apa deng ki jing pang ki jing shitom ma ka de bangaru ngan don mensim lang na benta jong ki tibat kum ju asam ki kum ki prasam la ki bom don kam don jam nga ai mensim lang ki ba kinom give up kenya kakam lada ki persang lada ki sungo bamenta kam long ai mensim ki don ya be cha khamate ya beca khamat ubli sapli bet kalat kalenti na benta jung ki ba fitrang ya kanu ka kam ubli unam ino re ka jing im ka jungi kata ka jingai lenti ka jing im ka junga ngin pai shak NGO ka jong pi ka ba penyan
ngi so thu ba ka de ka jing wan lang jong shipper lok mo pa piadon but PE ki jing ha ka em lang ka salang PE kata ka jing don kam ban ai kata ka jing kershan ha ka em lang ka salang but pila ya sang ya kanika NGO ka jong pi ba PI ki jing ram kindiat kintiung kwa ban keliba hatu pila juyo ne ame ka jing kershan na liang ka sarkar la ne kanu nuka benta jong ki scheme mole si jong ka sarkar jungi ban kintiu ya kanika NGO syakmat bat ki kam ki jam ki jong ka ya benta te ngimpat pan nyarap na ka sarkar nama ngi kwa dan persang shwa da nadi ngi contribute angi shipper lock hi naki members baro dan ngi don kadu ka program ngi ju le ai ki awareness kaling keleng mo kishnong na mas than jongi dang kham lung na te kum kini ki counseling kum tu kam da don pen counseling center di meta pan lang ba kan ki counseling center jongi NGO jongi ai free ki kila em banwan ki ba jinjaro kila banwan te yang mentang ipat kami leti na ka sarkar ngi kwa shwa ba mangi ngin sei na ladi ta ka jing thnu jongi ki members kintiu tingin phai ro kindiat sha ka NGO ka jong pi mo ngiyo iba kani ka NGO wat la ka klem yo ya kata ka jingirap la ni kata ka jingkershan hadu mentaken kampat yo ai na ka liang ka sarkar la ni kan 40% hiru ba hendrai ping i so thu bakala ai shibon ba ka jing mentoy pat ye ki bela yo jingirap na kanika kam ka ba pitrai mo kindiat kintiu le si tang bancu antat mo pile simo kan nungut ki belayo jingirap na do pa pistang e ke NGO hadu mentana mar ngatrai kala kot chisnam e kan jingdon jangka NGO te kendiat le si ki jingmentoy ki ba ki parlok mo ki bela pila la ban ai yang tang la ban ai ke jingirap ko snong mau do kalau yeng ka ba kim biang ka yeng ka sem ka jongki te ngi la yo ban pensionai ying na benta jongki tang kata hi tang na snong mo do hi ya mentang idang study tang nang tu ka snong tin sang persang manage khmat shiki wi pat ki snong bat ki kena ki ba yo kena ro ki de na ka tu hi ka snong ka tu hi padon ka jaka ban ai ji kai kin de ka shude tang ki shu ai ki pa snong hang tu ye ko malu mala in padon ka school ka babiang na benta jongki oi kadi ga oi ai free tuition am de benta jongki na makin don ki khna ki bom yo ban school ki don ki khna ki ba yo ban school ta ka kham tu nas ki snong ki ba dong kendong kamot pi persang kum ke NGO ban wat jing tip na ka snong kanu ka ba kham don kam LSC ha wat jing tip shwa ni wa pia wat jing tip kabat kata kalong ying ka pa pidang ya penshna menta kadang yat ka jing penshna kamot kata ka di kalong ying ka ba ningkong ka ba so tanat ba kimtiu nomor ni kalong ka ba shisha ban berkat ba ka perthai ka ba ngiya be shisha ya kata ka buram ngiya be shisha ya kata ka pol ngiya be shisha ya kata ka jing perkat marwei kum ka kunhun pla la man wan jam shakmat ban snaw wat kadu ka yeng rumah klem ka jingeram na ka sarkar ne kunu ka liang hendai da ka jingya snok tilang shiparlok pilai la ban pensang ya kata ka yeng nam ta kata ka long yeng mo kebetulan kam hadu kata ta ngida sarong shisha kentiu ya pi ba ya ka kunhun jong pi ba pi wan chakmat ban le kum kini ki jat kam kentiu ngin pai ken diat ru shaka jingim ka jong pi shathi shapa guwahati ngi so thu ba pidan la ka business shathi pitre ki kam ki jam ki po hospital ma ka kam ka jong pi ka pi don benta bat kum ju ngi so thu ba pi ai harta tat ya ka jingrap ka jong pi ka kti ka diang ka kti ka mon ka jong pi na ka benta kini ki parlok ki balai kin diat ken tiu le si ka jingyai lenti ka jong pi shimat pan ha kar kom im jong pi shathi na mala katas nam pilasa ka e ka jing so ka jong pi ka e ka jing sham ka jong pi bat kom pi ong mene ka de ka jing ya lenti jong ipa i jong pi mo ka ba punlong ye pi bandan ka ta ka mensim ka ba ka ban jinsul nam ta ki wei ka ban ya rap ye ki wei ti kindiat ngin ya pai ya ka jing ya lenti ka jong pi shimen ka jing ya lenti ka jonga ka long ba akapo pangadon hagwati
ngaju ngolong marway mo kum tu ngada de don hospital ru ngaju pen ki patient tingi ki batre ki hospital tu i ba kamde ka basuk ingi bandil bat ki patient attendance ki kaji kendu ngabat ki patient ting ki patient ki don ki attendance ki ba long kum do ki makiru don ki problem kaji im chung ki ngimla tuan penya day bat ki tinga pat ngashim hadi banga nga ka baklan beli ru ngan penpau kajing do me ki ladang abun kam kat nukat nu ngas tu makili don apa teng kajing pang ching stom ki bahaya ngasem ki don shibun kum ka financial problem chung ki gila don lupa ame kata lada ki tik baki nong pang joki ki nong serious mo ting kumut ngai le ban don rengkat bat ki ban ai men sim ki hakakam IT met bat men sim ti teladang ai kendu kum ki jat ben la jong ru ngas tu ba maki ki wan jaka nong we kum di kim so shngan re da ki kendu jat ben la jong ki su he men sim en singo ong da don ma pi singo ba i wan chni ru singo yo men sim ba ti ka penuh nga ban don rengkat ken bat ki ngam ken ken ta ka jingjram la jong na ya ka ya jingat den ti jong har kisem ka penlong ya banju ban tre shathi nama ka singo bangalong jingker khu na ban ta ki we ru kila ai shibun mo ka jingker khu na ta ka jing jonga ngas ka ta jing tri hospital ka jonga ngas ko men hadu kata nama ba ngayo ban don bentalang bat ki bapang ki bashitom ki badon kam shai ka jing yaram ti ni ki khasi long ki bashlur ada perkhat ki bang shisha ki bashlur ki bangit bet ki don ka jinget ka baskem ba ublei undaran kat bat ki nda ki lawan sebati da kendu ingan ki ombe isnu ko ba ublei don kat namar ni kendu ipi kadang ki do ki ngip ka e ka banjengi kini ki treatment ayu ki ai ni stu banyak keren tinga pat ngalai rap ki doktor ru ki las dang ban tikte banga ngadorang kabar ki patient khasi ki ji ong bet ki kendu assisted radiology di ikasi iwe kemud ila ban yarap ipi ban pen batai pi don kam ke ru ngala man pen batai ki ba ko hospital kalong kum tam ta chap ya leng ba kita mo dia ki patient ru ki kham suk ken adon manga ki kum ki ba don kam ba wan check up ka appointment ki la phone nga long ne em doktor don ne em ki la phone nga tinga ru nga suk ken ban pen tip ki mo ngala pen book lupa sabakin wan ting pen book lupa kum ki appointment ban kendu doktor ni ki ba don kam ban le ki ba pero ki test ngala yo shipun ki call na shilong bari naki jong ki shinong ti babun bhanam la shu ban ken mau de ki shu ong bang shu kan ta jong ki babun ba ki la yo e ka jing ki ong be bang yo kan ta nang ta ki ki yo pateng ki yo pateng ki ong fi tring tan ta ki ong dom em ban wan tang apat nga khambu ka por ku ki por bang adon free time ki ngong ka full time ki ngala ban ai ting ong wan kata ka por kata ka pelong yang amat setenap dang ami na jeng asi ki ong nga ibendut wat mi ila si sister daw unda pimi na hang tu ki bu na ki patient khasi jongi bawan kum ki ba de ki neuro problem de ki khangwan hang tu ti ka pendong yang ban gendut kai ban bi nang turu ngam ye kendu shu iki para khasi la jong dang ale shawei ke ka kham tu na ki patient khasi kin tu na be shawei ti ki ong wat mi mo mang kenja tengah semua ba yang akal abiang hani ngan la menteri extra nak kan kam ti la dang ayo agency bakat nu kat nu nang di tang bakapor ka babun ngala ban ai lang shki wei te ngan perkhat ngin tang jing yo ela jong shimba nang semua beli la ker khu yang nampak ai ka ba shibun ma shawei hostang ngan de te sing abun experience dia ngadale shawei la kham yang kala kam he ka jing si ka wei ru kapor pat late tengah ma shu ban be na benta ki badon kam yang tengah shu ong be ya menta ngampar perkhat chata ngas ngo bakat ni hi ublei la ker khu yang nga seng ki kam ki jam shnong ru nga seng ta nga seng kedukan wala da hajing pun kam ru andre nga kwai mi jing trishtom e jonga i badon chagwati bikinom sap 80 kinum sap e tinggal ban invest kan cawe kenang ba ngan la ban yarap si ki para ki mo bam don kam don jam ba kin ya don bentalang kin yo bentalang ba nga ka kam ka banga ka hinmen mo ngala man seng ikam ibarit mo kensa nang roi koi ski ha kita ki por ki ju ong kum no phila an mani shibun ka por hang tu phila ban de chashnong bu tia nga julek double duty taki por ha ki por baduna patient ti ngaru asim ka por ka business ladi lada ki patient ki bun ai ka por ki patient kata ka kam ka jingat enti ka jonga kalalong shisha ka jing kerku ya ki babun ba kan teo namar kum ba pi omentan tang bapi shim ye kan ka jing kerku tang na ka bentala di shimen pi persyang man samnam shaki parlok ki para jor ki para ki mo ki bam biang ka kam ka jambat nginget ba kanang yai roi kanang mi ki singi ki por mo kan teo ti kintiu mentang ila poi sya ka benta ka ba ngin penkut no e kan ka program ka jungi but kindiat kintiu ka kerwa ka jong pi na ka benta ki parlok ki baju ye pen pai ya kan ka program ka jungi kuble shibun ka jing an sim ka jonga na benta
jong ki babun na benta ki riu kan thei ki khun samla baro kan thup lang ya baro bangin indi ban ni haban tre shitom ya kanu ka kamrul ada ide ibarit dia di ya kanu ide ban kadal kamen sim ka bandong ba ni haban rai kut dia ban tre kam tadi than bang ni haban perkhat bangin yo beda ka kam ka ba ku bangil apuli di ban yo kumta ni haban ngai lenti shaban yo kita ki kamru kam de ka basu per thei menta ban ongin kim lenti tang ka kam sarkar kam de ka basu ka jim ka jong kumta wer lang i phi ma ba fin ya sedang na ikam tadi kasap ka ba pidon pen pau per thei katai kalap jing kamai per thei menta mo teknologi ma ba ong di ka kham su ki phi ba fin advertise kam na dish ni shatai ti ki briu ki la tip ya kata ka ba kadi ka kam kadi jong phi la tip nang ta kam kan sedang ti ling ba ke jing yo i ki briu kin ra lang kin ka tu ka kam ka jong phi shaki we pat kin yara ban promote ya ka kam kum bangaru ki pen promote ki parlok ngamla tang dala di tadi ke jing dorang kat ke jong ki parlok ki ba kerjaan yang ki ba yarap yang ban pen promote ki kam ki jam ki jong ta ka daw ka business ka jong ka yan ru dealing ba jong ki ti kerpat na benta jong ki pai ba ki nong pe pa ro ba mangiru nelong kumju kin kum bangaru ngala ngani ba phiru phinla kumju kata hi ke jing kerpat ke jonga kuble shibun Gikit bakit riang kentiu ba pinang kiu susu ha kam ka jong phi ba ki we ki benta ki ba piju persang ban ai kata ka jing rap ka jong phi mo ba pinang kiu iran pinang yai tre ya kane ka kam ba da kamensim ka ba kluit kum ba philang menta pinang ai susu ka jing kershani ki we pat ki para breu ki para do ki para snam kum juri ki we pat ki jat ben riu la da pidon chani ne shathi shapo go hati ru kum jo kentiu na liang ka di ki me klayang ka ban ai ku ble ka por ka jong phi ban sa shi sin kentiu ngi kit bakit riang na ka benta ka lawi ki jong phi kuble shibun te palok kum tung yo sngo ya ikong kentiu i balaya lenti bat ka jinya lenti ka jong i ka long shisha ka ba sngo tanat hadu kata ka nuksa ka ba bhai ngi iwe pe iwe bat ka jing hikai yangi lang baro ba ngi di bendon ka mensim yarap ngi di bendon ka mensim ka ban treshitam bat kumju ru ka mensim ban sngolam na ka benta ki we parlok hoy kamlong ka basuk ban im ya kata ka jing im ka bakum kata naman ngi im ha ka por ka ba ha ka ba ngi ju le se bu shwa ya la di ha khamat ngi ju perkhat shwa tang ya la di shimet ngi ju perkhat ya ka nam ka buram ba le se ya ka spa per thai la ni kata ka kardan ka bangi ong henry bandon kum kata ka mensim sngolam na ka benta ki we ban tin rong la me ka jing jing ki we ka long shisha ka ba ba le se ikinti hang ni ilong iwe na kinuksa ki ka bala pen shisha ya kata ba kamlong ka ba ha bangi don ya ka mensim kum kata te palok hadu bang nei syam yang bat pi ha ko pat ka benta jong ka rempai ku blei pi baro